Palsa ke Yusengli, Ira Puli ke Ting ke Jomoblay, Van Pensno, Hani Way by Way, Japan ke Jingjit ke Bakar Pang Jomoblay, Leng Bau Pon Jomu Jisu Lawan Shagani ke Bertain, Hagabau Jit Bat Kot Neng Kong Yagita ki Khat Arnot ki Apostle, Bat Gini ki Khat Arnot ki Apostle ki Mamu La Jit, Om Baginle Yakanukan Bakam Kawamu Kwa. Henry Tang Kaway, Ban Pendep, Yakahima, Kynjoh, Hakanigasla, Perche, Hakabama all on Kile, Batuyala, Bakahima, Joble, Kalachan, Katakabama Ukwa, Kalon, Ban Pentrao, Yakahima, Kynjoh, Hakinigisni election, Baro, Yalap, Baro, Yakanbas, Shapan, Lakajong, the party. Ban pen crown, ban pen bone, yaki member, ban yok boat, shakataka party, jonki, bagyo, yaki Kynjoh. Ujisu kalam artatin, abola one shakari kaperteru, ulayala, yakataka hima joble. Nabakahima joble, kamde kilong kiwa, kahima joble, kamde, geography. Jong kita kipot kisam, Henry kahima joble, kadei kadono jong kibangay, bat kadono yong kibriu, kibashashkor yakaktien kajomu. Mapibat mangaru idei kahima joble, kibadon harne, mendagasni, nagichaka kibachingay, nagichaka kibagiwan, magibaro idei kahima kajoble. Dekani kabau Jisu on kileng batto yalap, bakahima jomoble kalachan. Badnanta shushu, Ujisu kwa bagata kahima kajomu, kanlong barabor kahima jong kajingsu, kanlong day banlong kahima kabadon tang kajing bagi jing janjar. Bagitang kibabot yauble, kibabot yau Jisu kidai ban yoru yakajing karku bagajing ai. Nakadagadaw mo ula on to pen kot ya kibapang, pen em ya kibaya, pen ko ya kibasanyang lengkot, beno ya kiksud. Kita kidagijing ay kibakarpang kibaw Jisu ay ki apostol, ban ay kalyang siya kita, kipay jomoble, kibadon akahima kajomu. Jisu siyem laong, komaong, ki kandidate lesi hakani kapor da pibot jangan sa ay madan football da pibot jangan sa ay community hall da pibot jangan ngan sa penbiang ki ne ki self help group jompi but umta ter don bon ki promises Akiban makiki kular ban ay kamtam hakani kapor election. Henry the pipek yagijing ay kiba kordor ki jomoble kiba ho ay hakikat argot ki apostol ban sam shakitan kiba donna kahima ki jomu ilong ki bang mlak ban chit da kapisa ban pen kot kiba pang ban pen em kiba ya ban pen kot kiba sanyang lingkot ban beno yakiksud kapisa kamlare ban tiek yakini kapisa kamla ban yapeng ban kini bijing ay ke koridor ki jomoble dan menin dan don bawan na shalom banong padar duai lemse kali ke kon jona pek kali ke kon jona kabadang khatsan snem kabadon haduk sau posan kiji menta kadon setang lai powe kiji Pekaba pek yakam isen bakala rai ko shaba palat nilai shapo hospital ki om kabyang she is fit kabyang nadong shadong henry padar ban pek yaka ban pek kiching isen ngapek ta kna khatsan snem isen shisha ban pek yaka karai ko bakli karit baki kami kaom kabam phana kabam bha kabam be batka apatai jongkar kabyang bha Henry di balik rai ko kumi. Don't give on kilik pak bek no. Don't give on o imat la les niu kibriu. Bat ka kami on ngapat ngam ngek te padara kita. Tengah wan no shapi. Na do na shilong
Galanti kabasneo kiwan siya sau semper meninjan wikiong padal sngoba isnay bantuwailen. Pi konmen ko para kung kata lalek te pi siya hospital. Lalek te pi siya kita ki x-ray ki scanning ki jing check baru koy ki doktor ki ong she is fit. Mla banchit ka kapisa kumya kita. Te Henry ka kami kabangit kawang ngangit hagajing duwai. Na ay dinok ya kani ka Kynjoh oblay. Para Kristan bagit kani kani kabang ujisu o ay ya kita kijing ay ke bakordor ke bang ong yapi ya kabang nimla ban ya pen bat kapisa. Bat ya kita kabang nimla ban ya pen bat kapisa. Ngimdero ban shim pisa. Hawang nimla te ban ya pen bat kapisa. Te kongno ngin shim pisa. Desngat mapihan ni ujisu ula omkom ni pila yo piru to ai pila yo piru to ai but one nom rak siar rak bisa kisai pan jong pi nera pla bayo pi tap ya ka rika but pila yo piru to ai naba wat shepjing Kinong tray kilay ban yo lagaba. Hindi ban berkat. Ngari ban shimpisa ban yo bang. Ngari ban shimpisa bangan yo jingmen joy Ya kata ka ba om shenla ban chit da kapisa om deiru ban shimpisa. Menin lawan sa gaway kalong kami kabayalam yo kon rangba jongka hagaba kani kalong kami kalong Presbyterian. Tau Koro Presbyterian, Kapersaru Presbyterian, Badnanta, Lampatuay, Namarbo, Rangba, Usheptieng, Nalukas ni Bohab na uding sok persyong. Wahab na uding sok persyong, Badimat ula ngat lengko ne kanukor kom la kendit, Bad nalukas ni Usheptieng, Not man syong marwe. Kachaw payo ite kibriw kiwan ban kem yu kiwan ra na kawat kiwan be yu ban pula daptan lagi jings ngo Sheptieng sudah. Ngala duay artayo mensua dan ladap duay ngawad wan sure labiang ni te menin kiwan biang ban ngakhan mau su no to adin de recall ngakhan mau biang lawan lebriw te nang tam daladap duay sa sisien menin wakoy Tenang talar jab juai te ka kami ka ai bisa na no long le ban shim le namar bu jisu on pila yo sa ai shim se patar pula koite shim jing sngomo joni na ga yeng ga sam bo la koi no pim long le na ga shim mangau sa pangbiang ru namar bang mate ban ya siu bat ka pisa mar ban ya pen bat ka pisa jisu le bong pio ai Tengok nore banship. Dapi ay kasi bangam duay te dapi ay silak ragong bianbe. Dahil kasi bangala duay te kamlong re kababahan bangan shim naman Jisu wala det maham lupa. Depi konmen ko para bagi de shisha kani ke jing khot ka bakerpang choblay yaki khan arngot ki apostle kalong ke jing khot ka ba mla ban batai. Kani ke jing khot ka ba maya Hakabakani ke jing khot ka doi aduk menta hakikat to kadni ki ba ublay upasyaw but utersat yakani ke jing khot ka ba maya bat ka ba kerpan haki lyngdoh bakhoy joblay haki nok sharai mensiem ki ba mo ula chin bat yaki ba ula khot ka ke jing maya ka ba mangingim la reban mudur haki jinglong briu joni kong ki briu Ni snow ba kani ka kam ka ba mani ni bat kong ki lyngdoh kani ka kam ka ba khoi ka kam ka ba kandam kani ka kam ka ba ru haju kata but ni snow ru yalati ba ni long de shisha ki bam bit ki bam fit but ki bam shong hokro but shim kong ni kani ka kam ka ba ublay ko ayagi na mar ba kalong ka ba but ni snow ru yalati ba ni nong la ban lek yakata Henry Gomba on the gospel jong Matthews kalenong ka besipo hage de kot ka ba kat kandai on pi what you kuslai shane abet hanga
Mangangan sa don ringkat bati. Wat pan keren nakabenta jong pirugan sa keren nakabenta jong pi. Haga por ka ba pideng ban keren ngan sa don mga ban pensya yapi ban hikay yapi ban yalap yapi bat ka por jong men sim jong pa un sa keren leng ba jong pi. Deshisha ki por bangidang long kena seminary nga ken mau lapoy hadu ka theology shwa ban rung sa ka jinglong dikon ban kentang yagata ka jing kentang dikon kala don ka jingale ka shurkay ba banong an yacha kumat ne yacha din yacha kumat ne phai din no namara so thu jinge ka shurkay ba ban yat bano shi jingem na ka jingem bat kongta la don ke jing pan frek la don ke retreat bat kongta la don ke spiritual director ki bat gak jegi bangin nong day ban baglay ke jingem bangi don kam ban pen frek ba ban nga ken mau la lecture spiritual director we ki padar jesuit badon bangi hapo orient ke to por but de jing ai men sim chou hai ka balala ban poi hadu kan ga sngi governmental line polai snem ngalong yu te padar sno e hapi ban ya chakmat jilong lyngdoh te man perkhat ban ya chakmat kam dei ka besuk jing e hai ta ke jing e ka ban phai shakatyang phai shakamon phai shakmat phai shadin dan ki jing e suda kham tam e ke jing e jong ki jing e marwe ke jing shong marwe ke jing ngai na ki bahayeng sen ke jing im kabalong a particular secluded na ka society na ki jing small ha jong ka perte ba kalong ki jing im ka be ke shisha henry une padar nga ken mau mula ong yakini what you shifting liu ya chakmat just one day at a time just one day at a time dan shi sin haga shi sni ya chakmat what berkat bapin job yagi ar postnam live postnam shi jing im jompi and may berkat tang ban job shi sni today menagasni pershang ban le bha menagasni lashan pershang ban le bha biang lashai bat kumda ya chakmat wanom shirtin da pidon ke jing khot men sim ubleng sayarap yapi bat shisham la jam chakmat hakani kalenti bat menagasni kadai katan ke jing da lai polai snem ke jing shakri mula ai ke jing im jonga ban shakri yaublei bat na on yapi lan habang apek ke conscience jonga ngayo iba ngam shamale kai ngala shakri yaublei bat la le ke kam ke jong ublei da shisha ka ba ublei ula ai bat ula on haba ki poi hakalu kanong ba kanong re leng ban rom hakalu ye bang ong ke jinsuk hakalu ye ker kho ye kata ke ye badar don ke ba pdyang ye phi te pdyang ye kata ko ba ki ke ai ba ki bo thumar chong phi lada maki ki kan ta ke phi mi no na kata ke ye de shisha ke jingim lyngdoh ngong ye phi don bon ki jing hai don bon ki breu ki ba ye but don ro bon ki breu ki ba persha don bon ki breu ki ba snautenat but don ro bon ki breu ki ba shem jing hai banyat reina then breu jisu haga gospel jo Matthews kalenon ka bishipau ka de khat ka ba khat nyo la de ong pa to sumar hagalenti ya jompi naba endon ki breu ki man sabishar yapi en sedon ki breu ki ban ya persha yapi en sedon ki skem ki ban sa yang sakit persha yapi what you tin nakabenta ki tabaro what you tin naba manga pa yapi kong ki lambrot hapleng ki suri ngong yapi kini ki lai polai snem jong ke jinglong lyngdoh ngasham shibon de shisham ki experience sa ke jingim ki experience ke snow tanat ki experience ke snow si ki experience ke do jin karman henry tang ko wei ka don kam kalong ban yaine
Kalong kay kabasuk ban sedang. Kalong kam pinas dan kesubha. Henry ban yaine kalong kabae hadu kata. Kini kisni negtayo. Ayo idon arteli lightly ki dukan agite ki thain sausong per jongi thain mau lenu. Sinong jong bernan. Dari idon ki dukan kibalak peli. Men snem arsnem kilak peli. Menta te ki dukan kilak khan. Lakhan terhadap peli syudah. Ngatarai kimla adir lane kimnam kumnoban penyai ke business kila do na dong sedong mesti kila kantalano kam don dukan syu te kum juru kan nuka kam ka bamangi ile kalong ka besuk man sedang dan rai ban yaine kalong ka bae ke jinglong lyngdoh kalong kum ju ke jinglong kami long pa kalong kum ju ke jingpat ye kanu ka kam ka ba pitrai kalong kum ju kanu ka career ka ba blay mo ay pi ne ka vocation ka ba blay mo ay pi kalong kum ju ka subha bansa Henry ban yaine kalong ka bae Henry nim ju deng ban du chinkarman idai ban ya chakmat pidai ban long steady pidai ban yen halaki jong ki kicat. Nabo pin session ya kibreu ki bam menta pia bam jalan na jo kapian. Na ta jo kapian pia bam jalan. La shai kita ki jo kibreu ki sa persya ya pi. Menta kesni ani pia dei jing mut bha. Hatim katto ka lesnam kine ki jo kibreu kinya persya ya pi. Ngasem hap ki parish ki ba ki ba manga trei Don ki breu ki bai para baya trei renkat ru ali ka bha. Wat ki lyngdoh para riu nyam ru nya trei renkat don bon ki jinge deng ya kren lengi la shai te parish council la shai in ya kren kumne mo yin ya batai kumne mo ya ki breu da poi kum la shai parish council Utau wei wa kren la ka wei ka lenti. Pipi kren la ka wei ka lenti. Nya kendu syuk sanor. Ka jingrai ka bangirai kampoi syuk syai ruhem. Te hagata ka rukom. Ni syam jinge hagaban ya trei la da pip yen hagi kejat la jong. Te pintu jingkermen pirang ani to be trei lang ban ngau persya. Ani katu ka be trei lang ban nga ka persya. Te ngaru ngan ino. Yumla leban ye balai nama dari ka kam jongi ka bamagi ni don kam ban ya shakmat ban shakri yo blai ya ka baula pen county yani ni don kam de shisha ban ya shakmat te ko ba ong jisu hanni de don ke beri yo ke ba persya ya phi ke priang ya phi eno peno ya no la ka jong ka lenti om don kam ban kusai na ka benta kita ke ba persya ya phi ba ke bam priang ya phi Napa ke jingker ko jong pi kanyang ba pi kalong sare ba kita ki beri ki ba persya pi kanyang ba pi kalong dunar ba pi kanyang ru te pi rabek yang kata kaba ma pi ai kayan wan biang shapi sa shisien ba kata kare jing ong jong jisu u jisu le ola kren khor ba ha ga ni gospel jong u Matthews kale nong ga shipong Dari kot ke bekhasau Jisua Larakim priangnya pi Minong lega taka jangka berkan tersen Don yo pom lagi kejak jompi Ngawala pi Haka kher ke siu Blayun kamle Jem ni ke Sodom bat Gomora Banya ke taga sinong Dahil asmo kor bapi Don kowe ke Paris ke ba mga ngalalek bantrain Bat kata ke sinong ke ba isyer kau ha Ke sinong ke ba he Henry kabang jui po, kabang jui pin kaba, ni so tau kita kesno. Kita banyak para Kristen jongi rukidon. Den, alat kekeren kai berkat kis sekowe kepongon, babu kadang jaga kumno ngam jui makan po je. Hati we jaga de don kita cholik ngai, deh ka po ka pin bawat badon tan kenya ru, balai kadang kesno naman yui makan po. Nam yu iba kilong suring enthusiastic at the Kristen Kristen joking.
babu om yana oh padar kanika snom la kan ter pum moi padar pareng la kan ter pum moi padar pareng kanika snom no itu reki to padar ngati ba nga kasnom ru ngano itu reki tama na kanika snom padar la kan ter pum moi padar pareng teng ong pi nga nam junor ban kan ter pum wala daw jisu wa ong kan ter no yo pum nga ngapat kan ter do mentang mana se isne akan mau to ta kasnom sa kan ter padar pareng nga ong agin dan kala ka bamur kinan thai so ble mo wa ki briu kinan yo ke kala ban jan ba ble shu te para kristan be nga ong pi ka kam lyngdoh ka bo ble chi ke padar sakius yana ba de ba ki lyngdoh ki badon ka leng sa dong ka pertain kam dere ka kam jongi henry ka de ka kam ka jong ble ka ba magi de shishan ni de ban pendep na ka benta ka buram ka jong habani pai sha ka kam jong ki apostle ka le nom ka san ka de khot ka ba khat ar der ka pen I hani bakumno ki kam phala ki chah ka por jong ki apostle what about Jesus la keu shabnang ka ne ka jingpure gong Born ke tak ki shen la ki kam phala ba let de ki apostle la blank ki briu haga bo barro ki riu nge ke Kynjoh man la ki sni ban ya duai lang but ki pa jong blank ki nang bon kena nang yeso but ke ken hon jong ki ken thai but ki shenran ke ban ngai ho trai kala nang rao hatu katna ba kal seiso ke jingtrei jong ki apostle but ke ba pang ki wan ra ha ki lenti but ke penchia ha ki palom but ke siang ye ki shenya wat ha ki suro ha ka ba Petrus ula dei ban yai la kumno baka serniu jong kan shat hanore hanonaki but ke part building ke wan ban toy ne kisnong saudong ke Jerusalem ke le ra artan ke bapan but ke ba shok soi par ro ke la koi para kristan ne abang ke puli ki kam jong ke apostle ka pen I hani bo blei utrai kam hakita ki ba mo la che uchi sum bang shu ula kiu shabneng Henry ka kam ka ba ula che ki maki kila pende what had to menta ki kisni ya ke kam jong ke jingmaya ba ka kam jong ke jingpenen la pende ha ka balang da kita ki lyngdoh ba ki reunion ki ba ublei ula che ba ngong ki kam pula ki dang ye cha ha ki jingem jong ki ba ne ha ki jingem jong ki lyngdoh ki reunion ki ba ne Aga jingem jong pi ki riu pan varu ki bangai hadukat no ma pi ngai aga por jong Petrus penchia hauselia bo ham to bayo ya du Petrus kuno yo tam ka serniu jong kan shat hakiru ki yo jingkoi berkat hadukat ka tang jenge tang ka serniu tapi tang ka serniu ki ra ki pen jong ki ra ki rumal jong ki bapang tang wan kita Petrus ban pendai haki bapang bakin yo ya ke jingkoi para kristan bagi kata kali jinge ka wan ban yar lengba ka balang lengba ki apostle lengba ki lyngdoh bagi ki jong ublei hagin kisni como spiritual director bat como nong sharai mensiem la ka pari sau serper lani hagni hapo mystical rose lani kiwe ki chaka ki bamanga ngale ngasyen mi kani kala ro pan ma na ki pa chomble ya ki bon ki balesi mangaru aga jinglong lyngdoh ngala pen mong yupi pen snow si yupi but naru lesi ban shashkor yupi mlaban dua yupi ko mati kwa Barum laro ban ay lut ya kata ka ba pi anut namar kapor namar ke jing bon kam namar jong ki pon ke ba don ha ka jing im jong ki jing shatri jonga tere shisha ke bon ngapan ma yo don ke ba ngomong barong padar go ba dom riang tre duai ye
Upanaru was new. Ani ulang pupor kulek kremwan. Lani don gibong ni la palmai terus. Kano machu. Then don bon kum kita lese. Lani think nga keren ngong pentuai lam lu krem snap yana. Kumane weiru ong lai mut samun tatap ang so marui. Persan snap we. Tentang juga por kwa pada snap lut mo. Tentang tu maklum snap. Long ben pernah rusne. Dan tu mai ba snap pada tu pernah rubah. Teng kasalam pomtani lengat tibek ba don bon bet kiba. Ibala snow mom snow thut hanne hantai. Tengapan map sisa. Namar baka kam jong blai kala krau hajok kantang katan. Kam jong blai kala ka bakrau. Ni don kam le sisa phone ki jan bansha skor ya ke jikhot ke jong blai. Naga daw ni don kam ban duai naga benta ki khon jongi bakin long lyngdoh bakin long reuniam bakin git kin ba lem yaka kam ke jong blai haga sla berte. Engero yo Jesus Christ.